Paralok, ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te nga tharai na ka liang ka jong phi baroh phi la dep ïohi lut, mynta ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ nga la dep post katto katne ka dur ha kaba ki la don kiba tip bad ki don pat ki bym tip, namar ba ong, ong kumno ha jinglong briew, bun bah ngi ki Khasi ngi duk ngi jynjar. Ki don kiba pli kiba ïoh lad ban leit skul, bad ki don ruh kiba pli ki bym ïoh lad ban leit skul. Te don na pdeng jong ngi lehse ki bym tip, ki dang mut beit ba nga la dep pynïathoh, hynrei kane ka dei ka jingpynshai khyndiat namar ba sngewbha map, wat lada ngam lah ba ngan reply iwei pa iwei, ngam lah ban jubab ïa ki comment ki jong phi iwei pa iwei, hynrei kane ka dei ka jingpynshai ka jong nga. Ba mynta ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ katto ka dur kaba nga post hapoh YouTube kam dei satia ba nga la dep pynïathoh, hynrei ka dang dei tang ba ngi la pyndep ïa kata ka jingïateh ktien lane kata ka engagement. Bad ka jingïathoh kan dei ha kine ki bnai ki ban wan. Te ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei uba la pyni ïa kata ka jingïeit, ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba la jrong haduh katta katta. Te ban pyrkhat shen pyrkhat hooid ngi lung ka mynsiem namar ba ngim sngew lah mutdur ïa kata ka jingïaid stet jong ki sngi ki por ha kaba leh sngi ngi sngew ba dang mynno, ngi dang khynnah, hynrei mynta pat ngi la hap pat ban shim sa ïa kawei pat ka jinglong. Te ngan ong shuh kumno, nga dap da ka jingjaw mat ban peit ïa ki comments ki jong phi paidbah. Phi la ai mynsiem ïa nga na kawei ka por sha kawei pat. Bad hooid, nangne shakhmat lehse ka jingim kan kham pher lehse ban ïa ka por kaba mynta, hynrei kumba ngi ju buh ïa U Blei ha khmat jong kiei kiei baroh, te kumta hi ngin ïai leh. Te ngi kyrmen ba U Blei un nang plie shuh shuh ki lad ki lynti ba ngin nang pyntyllun shuh ïa ki kam shakhmat, la ka long ka kam ïing kam sem, la ka long ka kam ha kaba ïadei bad ki para mynsiem kiba shem ha la ka jong ka jong ka jingshem. Te sa kawei ruh nga kwah ban jubab sha phi ki paidbah ba ïeit, ba don na pdeng jong phi phi la ïa buh jingkylli. Lehse phi ong mo, ïa nga sngewbha heh ba ngam reply, hynrei kane ka dei ka jingjubab ka jong nga, ba phi ïa kylli ba hato ngan deng mask ne em lada nga ïathoh. Te nga tharai bun na pdeng jong phi kiba la peit ïa kato ka jingkren bad i Bah Kurt Freeman hapoh ka channel ha Shillong, te nga tharai phi la ïa tip kham bha ma phi. Te ngi tip ba nangne shakhmat lei, ki jingtynjuh, ki jingjynjar kiba har rukom kin wan ha ka jingim jong ngi ki briew. Hynrei ngim lah lait ïa kata, ngin hap ban ïaid lyngba, ryngkat ryngkat bad ka jingbuh jingduwai, ryngkat ryngkat bad ka jingbuh ka jong ngi ïa U Blei ha khmat jong kiei kiei baroh. Te nga tharai kan kham bha ban ïa mynta pynkut sha tang kane, ngin sa bteng pat ha ki por kiba la dep. Ka dang mih ki sngi ba ka dang mih ki por ngin sa ïathuh kham bha shuh shuh ba kumno ngi ïakynduh bad ka long ka shisha ka jingïaid lynti kaba sngewtynnat bad ngi tharai bun na pdeng jong phi hi ruh phi ïa kwah ban tip. Te paralok, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. To ngin ïa buh jingduwai kylliang iwei iwei. Kaba U Blei un plie shibun ki lad ki lynti bad kumjuh nang kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, khamtam ïa ki mynsiem kiba don hajan bad ha jngai, kiba don hapdeng jingeh jingjynjar bad kumjuh ruh kiba don ha ka jingïaleh jong ka jingim. Te paralok sa shisien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh.